Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council ubat Titas Darwal Khan ulaong bagajing bampat yo bansiyo ya ke area syakinong tray ka council kadai namar baka sarkar jela kampat pelat ya ke bahak pisa jong senam arja arpuar bat arja arpulai sya ka council haba pentep kilat pathai kubur hadian ka jinga kendu bat ka kunhun kinong tray ka council kibala sange ban tray kam ha ka arpulai tray ku kalalengkot arja arpulai ubat Titas Darwal Khan ulaong baka council kadang syuyok pediang ru ya ke bahak pisa jong senam arja arpuai bat arja arpuar dangsen hau benai no pra jong senam arja arpuar Uloong bakum UCEM ula syem ya kerai ban pelat no 100% ke area jongki balade batharu iki officer ban pentelun ya ke kam syakman. Halor ka jingkran batung kam casual bungut uloong baka council kam ban se ban thung briu kerke kumbalai ni saungut hakatanat building bylaws bat kum juru hakatanat lan namar ka jingdawa ka kam. Ngayok jing tip mene ba kiri staff jongi ki ami cepo bar bagi ong bagi kuat bani kendu ya nga. Te namar bangadan kham cengai na po office tengala syuong iki officer bakin persyang bani keren dan re na kadang jongki ki pen pawet ba ki kwa be dan ya kendu bana te kadau ke baning kong hi kalong ba ki kwa ya ke ban yo no ya ke area ba ya ke DA ke jongki kumba ke DA kala ada mo da dehi ban yo ba kani ke area kom no kala sakut mentala kumba sisnam te hoi kadai ka hok ka jongki ngi nakaliang ka isi ngi mong ba kam de ka hok kadai sya ka hok ba ki dei ro ban yakhi dei hok ro ban yakhi jang batang ka wei ka long ba kim syem pen bana lupa la ni kim syem methu lupa yang ba kan don gani jing yakhi la ni kam don ganu ka ultimatum ka ba hakini kisi la dep ban ong ba ngin yakhi no namal ba pim ai kata-kata tere kumanga ong ba kadai ka hok jongki bat ki don hok ro ban yakhi ya kata ngam so tenrei ka akuar pak kalong ba kide ban pentip syai ngi ga authority bala kumno ngin yo perkhat kan ten re ngim de bang isu syong keliti kumangalaong ba ngim syem perkhat ya ka jing ka jongki nama ke area kam de tang jongki kadon jongki XMDC ru kiba la outlet sakut nang ta kadon ke area jongki MDC ru te kini ke area bar khoi ki sakut lut kadau kalong ka baningkong kadau kalong ka jing bom dan pisah Kajing bom dan pisah pak kadai kadau baka sorkar kami syem pelat ya ka share ka jongi jong usnem arpuwe jong usnem arpuar arpulai kabangi yo menta kalong ka share jong arpuwe arpuar kabangi dang yo dang menha ka di December last December dia tak kadau ka bu jing bahayang ibi langin manit saya ketulop ne ngin manit saya kata ke area dia tak kadau kajing kerpat yang ai staff kalong ba lakum numno to yasha sipor ngin persyang nai kabanga kerpat iki kalong ba tang baya ka tulop pat ngele iban pendiang nau mo no we benai bakim dai bandu tulop bala da kidu tulop pat te kalong kajing bakam karam nai lagi du tai area bakim pat yo kampat dakta te den rai kajing kerpat yang ai kipat kalong ba ngong to yasha sipor namar ba ngampat yo ban syong ru bat udipti CM namar ba udipti CM ubat ya ka finance te haji sya ka de ka subject jong i ka ba i de ban tuklar ban pet den rei kum ka jing trilang pada ka isi kemut nga kong CM pak ngadon ka jing kle namar ba ngamla ban sunyat ban ka tu ka de ka portfolio jong dipti CM unlong responsible mo kamlong ban ya keren kena kelung pi habang idon ha ka isi kemudian yang idon ke government kadai bandon ke collective responsibility kadai bandon ke jingkit klik lang melak ban nyat kumbalong mentang ayu i ha ke sarkar bagi nyat uwe mentah mau belajar election ni fiom no ari hana ke tu ke tenat kadai jong UDP tu tenat di jong NPP ki sedang banyak kendok mentah ke tu peni jing long kelung pi kom kinong yalam haba pi lead ya ke sarkar la kalong habang ilaya kut duk basdang bagadai ka sarkar khlek khaulang ngi de bani syem ga jung jing khlek la da phel ne pasu de bani yo jung to de bani yo lang ka de bani syem lang ga jing khlek ti de bani syem tang oi ka ba don so ta ka jonga ka bam don so pa ka jong phi ti kamle balom ta te hang ni ru ngi don ka collective responsibility ha ka ba ngiar kit khlek lang ni kit khlek lang te ta ka dau mentan namar bangi dan ni kata ka jing kit klik lang wala daw deputy CM umpat wanru naga benta ka jing jong staff benta ka si naga liang ka jonga ngalarai ba 50%
50% ngala ai order mentan 50% ngin pelaj no eka area ro ni ka di te ki don ka jingkren ba ki ong ba e ka bede ba ka jing thung ka swal te ka ni ngala pensai mentan ong ba nakaliang ka chungi ngi la ki don tang lai songut ki ba ngi thung namar ba ka don ka jing dawa kata ka long ba menta ki don ki artili ki department ki bangi don kambriu kerke kata ka we ka long ba hapo building bylaws menta ki don kami ki technical ki bade ki engineer la ni ki diploma engineering civil engineer na ka banta bakin haban le check keleng menta ki building nang ta bangin grant ki building permission nang ta bani inspection ya ki building te ladang im don ki field staff ki babiang kumnungin pertelon ni ni ta kada ngi haban thum kat tu ni ki casual na ka banta ka ni ka ka ba ar pa ka di jing ade ba ka ni ka implementation ni ka landbill aga ba mantangi haban ay kini ki itu ki baki one register mo ki brio kita ki land records right of land records gitu ki kuat pen scam ti chuaban ay gitu kemud ki don kat tu kat ni ki proses ki be haban le ki don ki site inspection ki don ki bangi haban ni thau ki di ban sna ka map bakum ta ter ti ban le ya kani ban pen kre apa office ngi don kami ki brio te ta kada ngi thung kat tu kat ni ngut tang lai song ngut na ka bentaban penbiang iki dan reki ki ong ba ngi thung khat wingut dan re hoi la persang ban le amta tang ba ngi la pen sange no sipor chwa manta nama bangi sutu ya ka jing e jong ki staff